Kajing penjot ya kamariang kadai kawai na kibenta ki bahakamat kaba ka percayai baro kawai kajui keran bat ya tai na kapor sa kapor. Katkum kajing batai jong ki start sayan lengba kajing pom pathar ya kini ki ding ki sej bat kajing thang ki khalau ki patam kawan ra shibun ki jing julor bat kinem sniu ki bakantup ya kajing khlut jong ka perthai kajing rangat no jong ki telong bat kajing terkong jong ka khandau. Kumta ka sarkar jela kumjuru ka sarkar kami na kapor sa kapor kala ju perking ya ki pajba nong song senong ban khang persya ya kajing pom pathar ki khalau ki patam kumjuru ban khang ya kajing salan bian ya ki ding ki sej. Henry haba kami pat ya kejala Meghalaya jongi watla ka sarkar lengba ka National Green Tribunal NGT kala khang persya ban penjot ya ki khalau ki patam bat ban pom ki ding ki sej. Henry haba sakhi pat ya kata lalap ba Forest Department jong ka jela Meghalaya jongi kabadai kami ya kene kam syam lala ban te lakam ya ki nong penjot ya kamariang kumjuru ya ki nong salan bian ya ki ding ki sej. Ya kane la sakhiru menta kasngi ka laiterik ubnail ber arjar arpo ha ka jinghiar ban jurip jong ka seng United Hinyo Trap Movement UHM syakathem jong ka Western Ribhoy ka bakantup ya ka pathar khama ka warmau sau ka lengkhung bat ka jirang. Hangne lalap bada ki pautli ki karkhana oding ki la pentrikam bian. Kumjuru lalap ki kam khahi pateng ya ki ding ki babun hi ki dei ki barjala ki bomsyam ladon wat tang ya ka trading license kumjuru ka labor license. Kabakam songkya shushu kalong baha kane ke jinglet khenra jong kane ka seng kini kinong khai barjala ki ba wan rung tu sha ka jala kidei ki bomsyam lapan biang ya ki kot kisla jong ki kali jong ki ya kane lalap menta ka singi dak dikhot jong ka seng United New Trap Movement Western Ribhoy Circle ba we ubriu balapen itu ilade ba udei u Amrit Das u basong basa ha ka shnong rani ha Kamrup district jong ka jala Assam walawan ban khai ya kiding rengkat ka kali 4-wheel truck kabom syam ladon watang registration number plate kabanengkong ula persyang banthok kidkhot jong ka seng ya ka kriteng jong u Henry ondah ba kidkhot ka seng kilawat benya batokit tikana ya uni ubriu ula phla ba udeu Amrit Das kane ka jingle jong uni ubar jela kala penbitar lab ya kidkhot jong ka seng kumta kile batha ya u ba udeu pan panhap lut ya kite giding na ka te ka kali truck jong u bat unnomla banra ya kite giding tat onda kalawan ka jing kren bat kibor ki bakam halor kumjuru kidkhot jong kane kaseng kila penphai kala ya kawai ka Mahindra pickup ka bathumu banra ya uskop ding na kawai ka karkhana odding ka balai khang kaseng ka penpau bakale ya kane ka jingkhanra hadin bana kalyang jong ka Forest Department kala dep ban penbana ya ka jingkhang no ya ka jingot bat chalan ya kiding sebar jong ka jela ha kane ka jingle jurip bat khanra ya kite ki karkhana odding layalam dauba Master Jones im ubade u president jong ka Western Ribhoy Circle lembat ki member kumjuru da ka jingi senran lang jong ba Charles Bon Nongbri ubade organizing secretary jong ka sengkmi Untana kaliang ni ka seng penjisya ba kane kali kabawan kit kat dikiding kabado klem number plate kabala register bat kane kala dei kamtu kamtim bat kane kala de kala bu jingma na ka panta kadong kathain ka jungi saban kentu jor ya sarkar bagare bersim ki kene na ka mata kaliang ka transport department didu bat kumju ki check post bat kumju na kaliang ka forest ban supply lan kum kini ki jaj namar kolong shasha ka isur kai ro kata hadin baka forest kalakang ya kani ka kini kimil boro penban ki wan rung kali ki baklem number plate te kene kalong ka AKA bana kaliang ka jingi ka seng yeskau si jur bala de kimshim mi ka jigit kele kat bang mi kisni kinang mi ki kam ki balai pujaj आपका रजिस्ट्रेशन है इस गाड़ी का नहीं है कुछ कागज उगज भी नहीं गाड़ी का मालिक आप खुद है तो आप मालूम है कि गाड़ी का नंबर चाहिए रजिस्ट्रेशन चाहिए मालूम है आपको मालूम नहीं कितना साल गाड़ी चलाया एक साल ayo rajin perisha baune driver banyak agene kali license ru umdan ya kali number plate ru umtip kadai bana Assam kadai bana India ne kadai bana Bangladesh ne kadai bana Pakistan lese kene kali kala bendai kali turu nakata kadaong ya jimaham bujur barunu kesi balai nang i kum kini gijaj nginem ino bat ngin IT ha kabor jong ka te hadin gijing khang jong fresh aba ngi law bai akini ki siru ka gijing khang jong fresh ro ngdang lap menta ba uni uding udang yai sai te kom gijing temu jong ngi seng bagi dang wan kat ni ding bong nang wan pe nomor kat ba po gijing khang kita ki ding dang yai sai haduk ni si menta bat hakane klemat ba menta ro ui kumbang ui menta ba kane kali
kit yau ni uding nama mengi ka seng ni kwa ba un pen hap no yau ni uding kat ba kiwe ru la khang de kum ta ngi ka seng ru miem kwa ya kata ba wei un yo ban kit bat kiwe pat la sha khang kala de la da ka long kum ne kata kamot badon ke ba selendet ba ka koresi kalawan ban khang kala ya kimel baru kimel Labor license, level license tu ne trading license. Trading license, business का license. बिजनेस का लाइसेंस है हम बिजनेस नहीं कर नौकरी कर नौकरी करने में लेबर लाइसेंस चाहिए है License चाहिए. Ngaruh ngade ko mu chief ade besar jong kane kaseng te halor kan ngrem bangi wan chane bangi wan khandrai kine ki mil karkhana uding namar ngi sgo dei but ni season perkat ngi sim ya kata sinjam bangi ni rai ba ong bangin ya khanrano ya ki trading lesson but kine ki kot kisla jong kine ki benami mil mo lab nong te nakaliang jongi kaseng western revised zone UHM te ngi lap ba bun hi ki mil sekine ki than jungi ki long big tangki benami bat kumjuru ngi lap hi ba ki kimdon ki kot kisla ki ba biang halor ka te ka phang ngi kum ka seng sngo dei ban sim karakarai bangi ngin radang khong no ikite ki ek baro khoi ki banabar jela ki ban ban kni lane ban kni ya ka pliang ja jungi bang khamtam ngi ki khasi ki ba syong ki ba sa hang ne Kedai kalau ke Jisha, bangila yo egi jiktip, kimil ki badon sini sistem ribuhai. Kini kimil, ki babo bunsin, kita kibriu ki baterai sini kini ki barjela sudah. Te kalau ke egi jing nong bakrau, ya kajat benriu new trip ke jungi. Ti nakaliang ke jonga aku mu organizing jangka CEC Central Body sengkemi. Dan lagi jogi kemat, ngakwa awan pensisha, baniwi, lakalong neam. Kumta kumbala report nang ne western ribuhai circle kabanengkong bangilalap kalong ba ki trading license highway karkhana ru ki basong kini ki mendari omsem ladan ka jingbisha kabar labor license kataharu umdan hare ba ki wanra ki kot kisla ki wanra bai tang kata kapan kan nang ta ka epik bat kitaru umdei tang nang ne nanut is jungi ki bala jengai ba ki banang tei na West Bengal na kiwi state jogari India kalau kai ka ba sngopla bakila surung kat bomon kila su business kat bomon kila kini no ka jakpo jong kani ka them ribuhai hi bro koi te nang ta su nakaliang ka seng gejungi ikwa wan pha kali khubor shabaro jong kani ribuhai shabaro jong ka meghalaya balading idang lap susu kamtam ko magini gisni bakidang don kidi jingja basnusi isya kila dei barsange bantrei namar ba pardo barsnam jungi kila place nam banyadam tak jaj benri halor ke jingja ka balaja ha isyamati henry penban kini kimsim la buram ya ka jaj benri jungi kimsim la buram ya ka business kai bateng jungi what national ru kimdan NOC kata ka di ko pala kimil ki bala sutrei klem kata ka jing pensisha na ki bun kiliang te sakwi pan asoban ong baladangi ngi nang lap susu ngiman se bansim de kiwi pat kilat kilenti kasenjam ka banengkong kolong ba nakaliang kaseng gejungi ngi khandra komni but nang ta pade ngin sapentip hakaliang ka forest namar kidon ki benta ki ba balai bengi hab ban ya kemne ban pensisha baka forest haki benta kani kari boy sine si western circle kelek khang tala ban pensisha apa de bengi syam ba pleng wan nakale ka forest kale siliang kamat basane klem wan khang tala kon ka ike silandan kata ka dik senjam ka bengi jam namar ba banle siliang kamat kumne basate syabadon kambun ki member ki dekot jogi kalong bagi kang tala ki pen i bagi tre ki kambapa pan ban basani pade ki ai lan ki ai luit kumne te syai kata ka forest kata ka ke jingkeli ki nok tre jo ka forest nak ne syakamat nakaliak ju seng ngin ujor sau DC ka ba david nang ta forest department bakin sim ya ke jingkit kele namar bagi lalap baki klau ki tap ki lum ki wa kala selen pleng de na ka jingdon jong kini ki karkhana benimi ki briu ki banabar